Ka Sarkar Meghalaya kala menjur bantau daga komiti haringkat Deputy Commissioner ke East Giant Hills, but kinomik khmat naka Giant Coal Mines and Stone Quarries Welfare Association, banshna ya ka small scale mining policy, hapadeng ka jinga ki syatkan ka badang beteng jong President ka JCOMSWA hapo ka district. U Information Secretary ka JCOMSWA uba overcome Dakar, haka kat nyotrik jeliu ulo ong baya ka rai la shem haka jingalang badu chief secretary ka jela kat kum ka jing ong ka jong u ka komiti kan khmi haka banshna ya ka policy na ka benta kinong ti do yong ki barit barya hapo ka district ka sarkar kla menjuru ban pensangye shipor ya ka jingwan poi udo yong na shabar ka jela tat hadu ba justice retired BP Kataki un penlong ka jingwan jurib syakathan haka arp khandai trik jelio arja apn rio. Ki officer kila pensai syuk baki beriu ki basyakta naka jingkhang ti doyong, kila banyo ek jinguntoy hapo joka skim Meghalaya Environment Protection and Restoration Fund MEPRF kabala penyait lingba ka office UDC East Giant Hills. Na kaliang ka Sarkar kala kular ru banyakran ber ka Giant Hills Autonomous District Council GHADC. Bantau ya kaan kabanyadai ki hok jong ki trai jaka. Henry, what happening ki nigi jingkular ka JCOMSWA kala ong bakampat ngohon hadu shispa persen, bat beteng ya ka jing syat kan tat hadu ka jingwan jurib u justice kataki. Ubak dekar ulapan pau ba u presiden ka seng udang dan happening ka jing syat sumar hapok hospital. Bat ba ka jingai ki kadang yai beteng hadu banda yo jing syai. Halor ka jing play biang ya ka jing ti doyong na kabentai ki nong trepar ki barit barya kumba julong hai ki snam ki balalit noa. Halor ka jing ti doyong kat kum ka juk start ba menta scientific mining uba dekar ulaong baka seng kam pediang ya ka jing ti doyong namar ka kindoan ka bahap bandan ya ka jaka kaban om duna ya ka shispa hektar da ka ba ong baka ni kam ya hap namar ki nong trepar ki barit barya kimdan ni kabor banti doyong hakabakat kan ni kajaka kabahe. Kajinga ki syat tangan ha East Giant Hills, kelas dang halor kajing dawa ban sedang biang ya ka kamti doyong, bat bandan ya ka polisi na kabentai kinong ti doyong ki barit barya, ki bala syakta na kajing kang ya ka rukom ti doyong tliuk knai ni rat hole mining.